Bahutali ki Longying hapo ka Southwest ka Sales District kala syakta ha ka Jingwan Lengshop jong ka Cyclone Remal kabala wanjia nadu henin kesngi ka arpunyau terik ujemang arjar arpusau pad hadu menta kesngi ka arpu praterik ujemang arjar arpusau. Uba ti langwa IS Deputy Commissioner Southwest ka Sales District ulai itu bahadu menta kat kum jingyok lum jingtip baki don hadu sau ni santali ki Longying kibala syakta hapo Ranikor Block bat santali IA hapo mau kerwat block. Halor kini ki jingjia nakaliang Deputy Commissioner hadin bekeliyo jingtip baki don ki Longying kibala syakta nakaliang jongu marmar ulapa iki briu jongu bakin lej banjurep bat airu kilad jingerap bakerki lada ki don kam. Tangkata wat ki school ru menta karhu praterik jemang arjar apsau kilada pak hanglut bat lada kamariang ka ailat ki school kila ban plino lasyai ke sengi ka arp khandai terik ujemang arjar arpsau. Hak jinglum jingtip napo ka office u District Disaster Management Authority Southwest ka Sales District long ba kisnong ki ba syakta hapo makrwat kilong kanonglang rangmau laddom mauyong so dainiang diwian mauyong kadba hapo Ranikor Block kilong kisnong nongjeri bat konjoy. Hakabay ba kani ka cyclone kapalaja na do menin de hapo Ranikor Block kiladon kumba sautuli ki sinong ki ba la sakta parhama hapo makurat block ru ngilayo kripon kumba santuli pat ngila pha ki nong trai jungi ki ba la bo kerpang nam takani bakin jurip bat ya ki ditir report bat ki ladadan kam ban penpoi ya ki jingerap ki ba marmar yelo ki ba kelakpen kre na mata kata te ka school ru ngila khang manta asni tilada ka situation ka la improve te la syai na do syai ki supply no ki school pala da ka situation kampat yang ngila ban continue ya ki jingkhang ki school te na manta ki ki Longying ki ba la syakta ha kane ka eryong te nga su penpaw ya ki jing sodem ya ki wala da ngamla ban ya kendu ki marhamat ndre ngalapha ki briu ki kram sabak ki feel staff jama ban le kendu itu ki briu ban ya penpaw ya ta jing mensim jing arab ki baru la don kam ban ai ki no jing ka bakidan kam nyala penpoi ya jing arab sa ki briu